Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba pensyai lang esling do President kaseng samla hima langrin ha ka artre gujuleo arja arpen reo, ulakin no bakaladon ka jinglom khajna BI na ka hima langrin, na ki khardop ka badan ha borsora bat cheragaon. Haba pensyai halor ka ni uba PS uloong, bagani ka kam kalong ka BI na mar baga Khasi Hills Autonomous District Council, ka kelampan ay ka jingmin juri ki hima ban IY ki mar hima, kumba kalapan jingbit. Uloong baga Khasi Hills Autonomous District Council, kala pa jing to show acting CM ke hima langrin, haka kat santre guya yong arja arpen rio, badiban pinsenge shwai ke jing IY ke yo, ka bajubab ya ke shiti ke balawan poi haka kat sautre guya yong arja arpen rio. Shu laong bagat kum ka rule 83 jongka the administration of langrin, CM ship rules 2023, but kum joru ka section 11.1 jongka KHAD establishment management and control of markets regulation cheja khandai spa nyu khandai kala kado shai badiban iPod khatsan si shaban IY ya ka yo ka hat jongka hima. Ni kalong ka kruwo ka ni kalong ka kubur syabaro ki nong khayi ki ba lej ban khayi hang te po artli ki export point ka pa po ka himalang rin nga kren hang ni komu presiden jong seng samla ba hadin mangayo jing tip ba hadin mangila pa gi briu gi ban pej parman kadon em ka jing le bian ka jing lum bian na kedai ka yew kedai ka git hang tei hapo bos ora bat cheragaw ngilap ba kadon ka jing lum bian kerdop bian jong ka hima kaba nagat council kampat ai ya ka approval kampat ai ka jing itu ya kata ka jing auction jong ka hima lang rin ya kimar hima namar kata kani ka jing lum kerdop jong ka hima menta katang long kababian namar kata ngi kentu ya ki pajba no snong ba phimdei ban involves ha kani ka kam namar ngila ban ong ba kani kala ha kata ka illegal involvement kino ki basiu ya ka bai gate musur jong ka hima ha kini ki por phiru phidei kita ki ba phiru phi kentup lang ha kata ka kambian ke bemut ka illegal involvement te khnang ban yat bet ka kam ka jam ka khayi ke pateng hapo kini ki artli ki export point na kentui ki pajba wapin sapha ya kani ka jing pensai na kaliang ka jonga khnang mapinum sa umdum bat khnang mapinum sa ya lambakla namar ba yo ka wanra jing bat wanra ginu ki contradiction lani consequences sedin ba anda ka council kala don ka jing itu ya kani ka jing auction jong ka hima namar ba ka jing sha ka long kumne nakaliang jong acting sim jong ka hima lang rin ulapen penayar ban IY ya kimar hima kentup ya ka git ka yaw ha ka khandai terik April arhajar arpun rio Henry nakaliang jongkat council hadin balap ba uniu acting sim udai ubala leksei sop marway ya ka tuka pisa ka bakot arklur khat sanlak nakaliang jongkat council kala weng no la penhap no ya uniu acting sim u brilliant Henry sim yong batmu ban IY marhima khandai terik na ka syuki acting sim bat uklamyo ban peniat syakmat ya kan ka jing IY marhima haka khandai terik namar kata kala don ka jing led apil jong uniu acting sim bat ka ying kasem ka jong u sha high court habaya dei bat kanika order bala pas council haka praterik ka jing weng acting sim yu bat kala don haka interim order namar badon haka interim order ka jing sha uniu acting sim ru umla ban tre ginu ikam gi bat thamai nadu katu ka sgi bala pas katu ki interim order but acting sim u badang sha thungru unumla ban le
dang don bet hapok ka dispute lane dang don hap deng gajing yale te henry uniu acting im bala syaweng ha praterik ula pha sithi syagat council ban aiwai marhimano ha ka khat santarik bat upha sithi ha ka khat sauterik na kaliang ka council ka klam ai jingbit yu ban auction ya ka marhima ha ka khat santarik na liang jong council ka klam ai jingbit yu ban auction marhima ka santarik ten rei u penbena ha ka khat santarik ba an aiwai u penbena ha ka khat sauterik ban aiwai ya ka marhima kentup ya ka git ka yeu ha ka khat santarik dan dang ila pet la yo i kan notice ngilap ba katkum ka rules ka administration rules jong kai malarin kalong ba la keren syai ba phimla ban aiwai marhima claim da penbena khat sansngi shwa ban peniat ya jing aiwai te kani ka jing penbena jong u ka ba khat sauterik ban aiwai marhima ba sap aiwai marhima khat santerik ka long bian ka ba ula penkan ya ka rules jong ka administration langrin rules. Namar kata nakalian jongi la pentip syakat council bat nakalian jong council kala pas ko order haka step jong haka santerik ba la mana hang ni yau acting im ubala saweng jong ka himalangrin kalong ba katkum ka sithi ke balawan na udiputi secretary executive committee sengap man pulih hang ni ha acting im langrin simship southwest kasil kajing aiwa ya ki yeu jong ka hima langrin na benta arjar phonlu ka sithi na phi ka ba dated khat sauterik benai basau arajar phonlu ka bamut ka sithi ka ba pha du acting im bala saweng ha ka khat sauterik April arjat pun riu. Siem katkom ka sithi jongpi ba kadau haneng. Da kan nila ptha yang ban pentip api katkom ka rules 8 sub rule jong ka administration langrin simship rules arjat pulai. Bat komju ka section khatway jong ka KHADC establishment and controls of market regulation khat khandai spa nyopo khandai. Kala kadau syai ba day ban aipor khat sansngi shwa ban aiwa ya kayau kahat jong kahima la hukum ya pi ba pi day ban sange shwa ya ka jing aiwa yau ka ba pi la bu ban penlong hak khat san terik ar hajar ar ponriu ka bamut ba ka jing aiwa jong acting im ha ka khat san terik jong wa april arajar pun riu kalong ka babian bat nakaliang jongi kum ka sang samla tigasngi ngila mi syakmat ban persya bangim ailat iki ban pli ka ying dorbar jong ka hima ka office hima henrei u ai wai sup haying jong u te henrei kata ka dei ka kam ka babian bat ngaskwa ban pentip sya kitu kinong simwai ru ban alor ba pila dap yo i ka ni ka order ka jong ka council henrei pidang tre ban simwai ka bamut pila dei lupa kita kiba wa ban involve saka kam bian kamut ka illegal involvement namar kata nasaw ban kentu hang ni namar ba ngidon ya ka tribal administration bat ka district administration nga kentu hang ni ya ka district administration kentup ya magistrate ha ketu ka sgi bawan ka kasantrik mo BDO jong ka Ranikor CNRD block bat ya OC in charge hapo no halam police station bas ngobha bakin wat jingtip sya ka tribal administration sya chief jong ka tribal administration kemud sya ka council bahatu ka jingbu kerdop jong ka himalangrin menta ka dei ni em ka babian namar bakat kum kani ka sithi hang ni ngilap ba ka jingle jong u ka long ka babian namar kata nga kentu hang ni ya magistrate ya ke police department ka in charge hapo ka jurisdiction jong ka himalangrin hapo ke area Caragao not borsora mas ngobha banlik pensange no ya katei ke jingbu kerdop bian jong new acting im bala saweng namar ngi bena menta ba
kadon ke jing pentut ya ki kali ki balik sharum sadang ban krong bian kata ke bai musur ke bai git namar ba kani ke bai musur ke bai git kadang long bian nya duk menta kat bampat yo ya ke jing approve lani ke jing pen scam nagat council lani kat bagat council kampat ai jing bit yu ban ya chakmat haba ye debet kani ka an khnang ban laj na kinu ki jing je ki basausi lani khnang ban laj na ke jing syakta ya ka khai ke pateng hapo kadong kathan kata kadika appeals ke jonga na kenturu ya ki nong khai ki bahap hapo kini ki artli ki export point ba sabha wat kwa ban involve sila dia ha ka kam illegal namar lada pisiu ya kani ka jinglum bian jong kiba bu ya kita gigit bian mentah hapo ini ki artli ki export point kemut ba piru pikwa ban involve sila dia ha ka illegal activities namar kata kena ban light na kinu consequences ya lek ban care na kibakum kini namar ba yok ka ketak ban ya ka kam khai ke pateng yok ka ketak ban ya ka kam export ngangai ba kibriu na po ka district administration kibadon sya kita ki jaka ban control ya ka law and order situation idon ya jing kli bat kedon ya jing bak kli ba kidai ban rat ding khong ba kidai ban be no ya kita ki ba syong lum bi an haka kerteng jong ka hima ban ong lum bai musur lum bai git royalty jong ka hima haka ni ka kenti ki ba mentakat ba pat la ban penbet dan ni kap ban pat la ban Penteri Kamtik kat kum ka administration rule 8 sub rule 3 jong ka langrin administration kabaong ba aipor kat sanski shwa ban tendar ya kinu ki marhima kani kalong ka kerwok ka basay ba nakaliang jongi nila ban sahir ban jurip ha kini ki jaka bat insapet ba kadi ka illegal activities kaba le da kahima nginom ailat da leiru kat ba kahima ka patyo ya ka approval na council Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya